kuble ya phi baro ki parlok ki bape ya kanika khubor bat let's say hakanika khubor bunba na pedeng jong phi philaya kandu kum hakanika juk online social media ka ba menta hakaba bunba ki breu ki juthok ya phi lengba ki whatsapp ki facebook ki instagram bat ki way de ki online social media ti hangni ngin ya pe ya kanika khubor ka badai menta ka sngi ka balaya thu ba uwai ubreu ublatip kerteng kum Salman Khan ubla ak ne kamyala de ba udai u IPS officer ublatip kerteng kum Robin Hibu hapo ka Facebook WhatsApp bat ki way de ki social media utai Salman Khan ujuthok ya kibreu na ki jala ba pher ki ba hapo ka North East India bat ha ka ju ka por tei Salman Khan ula pendon kam bakla bat thok ru ya kibreu da mobile number ubla deb ban register hapo ka jala Manipur bat ula kam bat la thok ru ya kibreu po ki jala ki ba hapo ka North East India haka kerteng ka emergency donation hakaba bun ba kibreu ki langob bat ki la donate sha utai ubreu ubla tip kerteng kum Salman Khan katkum kajinya thu jong IPS Hibu ula ong ba utai Salman Khan ula pendon kam bakla ya kitei kidur ki jong IPS hapo ka Facebook bat kum juru haki way de ki social media ban pan pisa na ki pajba ki basa hapo ki jala ki ba pher ki ba hapo ka North East India bat hakaju ka poru utai IPS officer ula karpat ya ki pajba ki bladeb ban donate pisa sha utai ubreu ublatip kerteng kum Salman Khan bakin sngob ha ban sen ya ki receipt ki mobile number bat ka kerteng ka baki donate ha WhatsApp number khandai phra iway not pra lai sau pra henriu kanang ban penyo biang ya kapisa ka bakila de bandonit bat hakaju ka poru kinto kit yak te ka jingsha thok utei IPS Hibu ula pentip ru baki don kattu katni kisamla na po ka North East India ki baju persyang ban pan pisa jubor na kinong pang haka kerteng jong kaseng ka blatip kerteng kum ka helping hand ka ban ai jing yarap na benta ki basyak ta hat kani ka klam covid khat khandai ki pulit ki liya thu ba menta ka sngi ki la yo ban kemno yo utei Salman Khan na po ka chala Rajasthan u bajumlin ban thok ya ki breu haka WhatsApp Facebook bat ki way de ki social media tangkine khuble shibon